Yakni benta jongga kubor la OneRasP daga fatafat online shopping store. Kumbalong gabalang Presbyterian mulai kepala sim ya karai bana pensange shwa ya kajing pelong ya kajing sang ya kiyeng mani kamolai pore shuru kala sim ya kajo karai kata kalong ban pensange shwa ya kajing pelong ya kajing sang ha kiyeng mani habayakran barkari khasi channel ipadal Marius thongni bari parish priest ka Saint Dominic parish mulai ilayatu bayamenta kani ka parish kan beteng pensange shwa ya kajing pelong jing sang ha kiyeng mani bat bakin pet shwa hadu bakut jong bana jileu bakin sa simpat salaka wai karai hadin kajing pet nya ya kajing long juman jong khunyang jepang COVID-19. Halo jongani nilai song perkat badi General Secretary jongga Paris Pastoral Council hakaba men hagani gasngi utrai haga porsau baje janmit nila penlong ya gajing alang bakerki ban ya perkat halor kani gajing ajing bit ke sarkar yangi ban plino ya ki yeng mane Nrei habang ipet ya kini ki SOP kini ki Standard Operation Procedure baga government ka ayangi bangin hapan pli ya ki yang mane halor jong kini ki kendon kidon hadu kumba kidon hangne hadu kumba ar phu pratali ki pon bat ki sop pon ki ba ni hapan but kat kum ka protokol ba ai ka sarkar ti hagane ga jingalang bangila khot kerki men hagane ga sngi utrai baladap haga nyo tarik sngi utrai sngi brom jonga trinity hagane ga jingalang jongi ban pensai su jongi halor jongane ga phang ngila khot ru ya iba roni walang kum magistrate ngi la khot ngop haru ya arngut ki Dr. Louis Jala badi Dr. Martina Marwain haringkat kajian don lang jong kato kaningut ki kirang ba snong jongi khamtami ba Sylvester Kurba urang ba snong jong put mauri nang ta iba Flingshon Khongsit badi ba Peter G Lamare rang ba snong jong kanong pedeng bat jong ka mauro ti hagane ga jialang idon kumba sau pheu ngut ki member jongka Paris Pastoral Council ringkat bat barok kirang ba balang jong kini ki CMC jongi ki bahap ki ba wan mas hang ne po yemane hadin ka jia tainia ka balak shupang por bat ka jing pensyayangi halor jong kane ka SOP balai da ka sarkar da ibaroni bat kajing ajing mut lem jong kirang ba snong biaton lang hartopor bat katok ni kiriu sampang jong ka pari songi kadue ngila sim ya kajing rai ba mangi himla ban penbiang ya baro kini ki protocols ka ba ka sarkar kal ayangi tedei na gane ga daw ngila ong bangin ya ap shwa hadu bakut jong benai jun nomor kat kum gajing ajing mut ru jong i magistrate padon lang ringkat bangi ong trai malu mala habakut jong benai jun baro kito kinong trai ki ba jong kame khalia ki ba sakut sakiwe kiwe gi jela jong kari India kila deban poino isane sasilong badle se hadin jong gatu kan jia kumno kan eka jela ba i jongi ngintip ting ong ngimpat la ban pli ya ki yeng mane bangim la ban penbiang ya baro kini ki jingdon kam kat kum bajing ptha jong kane ke SOP bala ai ni dak sarkar Katkum katulong khubor belayolum lasong thu bakinong yalam nyam jong ganong ba shilong kenya kendu menta kasngi ya ka sarkar jela banyak ren halor ka jing pelong ya kijing seng